India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Ïa ka jingud, ïa ka jingkyndiah, ïa ka jingïam jong ki khun ki jong me ha kane ka ri Khasi bad Jaiñtia jong ngi. Te la ïohsngew ko Trai Jisu, te la ïohi ïa ka jingjynjar ka jong ngi kein A Blei. Me la sei ko Trai ïa u shakri jong me A Blei jong nga. Trai ngi wan A Trai ha khmat jong me. Ïa ka ban pyndem rit A Trai ïa lade Trai Jisu. Hooid ko Trai lynter kine ki step kiba la leit noh Trai ngi la leh pop A Trai ha khmat jong me. Ngi la leh pop ko Trai Jisu me ïa jong nga ka jingmut ka jingpyrkhat. Ngi la leh pop ko Trai Jisu kiba bun ki bynta jong ka jingim ka jong ngi kum ka jaitbynriew A Blei. Mynta ko Trai ngi wan ko Trai ha ka kjat jong me ïa ka ban pan map ko Trai Jisu. Ïa kita ki jingbakla ki jingduna ki jong ngi baroh kein A Blei jong nga Trai. Ai ba ka jaitbynriew kan pynshkor ko Trai. Ai ba ka jaitbynriew kan plie ko Trai ïa la ki jong ki khmat ban ïohi ko Trai ïa ka bor bad ka burom ka jong me. Sa shisien pat ko Trai ba kan paw ha ka ri bad ka jaitbynriew A Blei jong nga. Trai nga ainguh ïa me, nga ainguh ïa me Trai ba me ai ha ngi ba adet ko Trai.